Kublai pi pro baro hagen ka porang plang subhai pi shagen ka program jong ka jingi keren haga ban yang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar u don banwan ra shapi ya ki katto kat ni teli ki mat jong ka jingi keren haga bade ni ka sngi ya ka balatip kom ke International Women's Day tiga phang jong tau snem ka de ka baong accelerate action tibat ngamenta ngidon ya chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women ikong Ïamon Syiem ha ka bangin yo banyak kan kanjat kan saj bad ikong hani ka por ha ka bangin yo ban tip ka ka bakum ka commission kala le bat kum ka sarkaru kala le ngam taban ai ki jinya da ya ki Kynthei namar kum bangile i bagi jing shat hombor jong ki Kynthei hapo ka ri India la ni hapo ka jalam Meghalaya kala long man la ki por la ni de ki second ni la ban ong dia kani ka por kong apni subhai pi shagani ka program ka jongi bat ngi scam balung banjung pi ki porlok ki bapai kani ka program kin yo ka jing mentoy mat ru ka jing pensah ka bede bat kani ka sngi ti ka jing kali ka bang kong ka bang akwa ban bu ha peding jongi kani ka por kong kalong ba pila ban batai ngi balai la rakhi kani ka sngi International Women's Day kani ka layat ki spas nemo nado hakipor shakini ki rinong way ki Kynthei ki Rio Kynthei ki Syiem jing kam dam ki bala mi sha ban trei shabar ti nado New York and then ki labor movement actually ki Rio Kynthei ki Syiem jing haka jing trei mo ti ki Sahlang ban yalom ki lasang ban long united and they fought for rights okay? And of course ka merge lang ro but ka suffragette movement ka long ban the right to vote ne so kini ngapet ki long kum ki wa dot mo ki be wan tot lang hangen ka jo ka platform ha ka jo ka jing mot mo ta dei ban yarap ki long keme ban yarap ki Kynthei ba kin laj ne ki jing sha le ben ne ki jing ban ben but ban wa dik ta ki hok ki jom ki mo but ka way ka hok ka ban yo the right to vote mo ban tap vote ko mani la shema ka ban mani ro but mdei tang kata tat ban poi khak ta ka kerdan bala ban ya trei lang but kirang ba but ki way ro equality and this is an enabling for women gan tena ta daw ngi ikan mau ngi rakhe gani ka sngi ka ba actually ka concept jom kane ka wan ka Clara Zetkin kepada Germany but kedina ki we ki conference kepada ki women's conference ni nang ni kata kala long ka wa ka ba he ka hadu menta ni ai mo kani ka poi ka siksi kong kumangi pilaban mah ka bede ki hok ki idang ko asu ban tip ha ka bede bat kata ka jingi rengkat kita ki hok la ni kita ki equal rights mo ka jingi long marengkat ha ka bede bat ka hok nama bagi mela tip bagi shinrang ki kamdon ya ka hok la ka jong bat ka ka hok jong ki Kynthei pat ka ba pi tharai kum ka chairperson jong ka women's commission ka pi tip la ni pilaban ai jing pipsai ki pro jong giro ki rights ki long ki range na do ki rights ki bade hapo ha yeng bat habar long kata mat ka jing ni tre kam nei but ki don ro equality ban empower ban enable nei and the right to health the right to ki ban don ki opportunities and education in the whatever that a woman needs to ban bhai ka jing im jong ka mo so whether it's education or health or whether it's participation apo ka politics and in decision making mo kita kan gidi ki hong but ki don ro ki an mo ki ba yarap ik Kynthei ban yadaya ka da ki don ki violation of these rights jong ka then like ka well-being jongka like for example domestic violence act and tabada ki rights in the workplace mo protection of women and then of course ki constitutional rights ro ki biya dai kan thei kana kin yo ban hoi shakata ka kerdan kan ban yo kita ki hok ki jongki but kadika it's based on human rights actually mo the rights ta kumbala tem mo kong kumala mat phang mane ba yegani ka snila kan ma hashitulup ka prathei mo International Women's Day ki Kynthei haba ki Syiem lani ki mat ikinu ki jing lani ki ba Syiem lanot barabor hi ki shet phai khmat cha national lani ka state commission jong ki Kynthei ka pet ma ti ka ka jing i jong pi pat lani ka ka ta ka jing la jong pi ban yarap ye ki don ki Kynthei ki ba sha thombor mo bat ka jing sha thombor jong ki Kynthei kham tam ha India la dangi khen ka long ba de ki second mo ya ka tangim la ban nan
di hapok ke jalan Meghalaya pat ki sen jam ki bama phi kum ganas akum ka state commission phila ju Syiem kani phila ju le banyarat ki Kynthei ki basha thombol ni ki basha le ki kam ki bamya ha ki Imlang Sahlang nget kadi ko mangisi ikran berabor bakani kadi ka thama ki way ni ki social evils mo ka violence that is there ka badan pok Imlang Sahlang ka jongi gan but kani ka violence ki ni hap pit ki root cause ka sedang na yeng mo but na ka Imlang Sahlang na ta daw kam dei tang ka jing yan le jong ka commission na ni ki commission sa ni ki brok ka imta ka dei ru ka banwan na first the individual and the family but ka community mo but ni de ban don show ka ta awareness te ba ka don ka bor ban yan le am dei bang independent haki way ni ban sedang na la dia shwa every woman should stand but ban long educated but ban long empowered in the sense that ka tip ki ngiyo I kan dia ka commission kan ki wan kom to ki dik tamot ki la long aware so they want to protect their rights and to be protected from violent you kan so I ngaso ba kam dei tang ka commission ka ban deal bet kan ni dei tang bong dei tang ki pulet dei tang ki that's why man ta si ro ngidon company ka program but involve ya ka Imlang Sahlang involve ki rang ba shnong involve ki Kynthei rin thai ba anytime ba ka don ka violence support ka Imlang Sahlang ngidi ban ong no ngidi ban yele thama ngim ban sngap jar but ngim ban ong ba o ka ka kam yeng jong ki we once we stand up against violence and we hate it then we can have strategies kumno ban tre ban yele ka ta ka jingli ka babut pat ka banga kwa ban bu hapi ka ni ka pot ka long bet ba haduk kat nu kata ka jing bishar ka ba hok ka ba kum ki Kynthei ki ba kumang la ban ban ne ma ki bala sha thombor haduk kat nu ka jing bishar ka ba hok ka ba ki kila yo leng ba ka jing Syiem khia jong ka commission si ka ka ktien ba ong ka hok kan but ka jing yo ka jing shisha jong ka if yong ka justice mo ki ong pi kan ka de ka loaded word mo ba ong but kam dei tang ka ba phiyo hang ni ki don ki steps ki don ki procedures ka yat kat kum ka kandon jong ka an mo but ki pulet ki don la ka banta ki judge ki don la ganja ki advocates ki don la ka jong ka bantan le so it is a long process actually towards justice but mangina ka commission pa de what we do is that we snap ki real Kynthei de ki wan kunok ni ki complain ro they have to be listened first ki ben yo sngowi ka sur ka jong ki shwa then ni tip ki de maintenance ne ka de na manta ka domestic violence ka de ka property ne kan no jing thombor ne so ngi ya ka kum ka process ba de ka ni rap ya ki lang ba ki to ki kan don jong ka an we ba de lang ki lat ki lenti ki bla de bo mo but teng we go out of our way to do other things kan bakin yo ta ka justice but I feel teng ki don ho ki bam yo mo it takes a long time but ka pendo man Syiem ki babon ngi pen shlor ki ba as long as we on that path where we fight for justice and we fight against any kind of injustice ne masmo ka taro ka diga jing job kan but we still a long way to go kan ni ong babaro ni yo justice hoi ti kum ban halor ka to ka bangala kalimantan mo kong ka jing sakawai pat additionally ka long ba lada ka don ka negligence le ni ka jing bom Syiem khia na ki bor jong ka tanat pulit la ni ki babon ki benta mo ka ka jing Syiem khia le ni ka jam la ni ka jing penbor ka ba nakalyang ka commission kala ale ban bu din ha ka bede bat kito ki jing jia ki Kynthei na do bastang ka commission ti ka mandate jong ka commission le ban monitor ban observe ban take so motor action ka don ki brok hat ki jing jamo but ka way ka ba ni ngim dei bong ni tre hapo ka feel tang ba ni monitor so we are close touch ni dong hajan ba be tre ba ki pulet ba ki don shisha ki don ki jing klet don ki jing balong kum no ni kloi ban ka do ngi haburom ya kiro ki le ka jong ka kam kum jor ka media but ki way ro ki benta jong ki ban yarap ban kershan ban nin poi ka ban yo ta ka hok jong ki Kynthei dai te ka commission ni long ni jan but ka media but ki police but ki the court kino ki badai lang ba snok but ki governments ki line governments mo te ngi le hi kata but we ngi bun kam actually but ngi songo bangila ban le khan tiat ban yarap ki real ngi pen shlur ki long kme bakin one ba one thing our eyes are upon
those kiba tray kenapa mengirung ngi ban I bor I mean Syiem yaki but ngila ru ban dawa ban demand if some things are not done again. So it's a strong body, it's a man, it's part of the statutory. Ngalak ban ko to ko benta man ne ma kong ko ba ong ba ka jingsha thombor jong ki Kynthei kla long be man ki second hagari mo tinga ko ban pen ken mau ri phi ha ka be debat ko to ko khubor ka ba mi ka bala jia ha ka snong lang tor ha ka ba ka kmi ba di kho ni badang arbanai ki sha pan yam ti utu kpala ni utu breu ba suba ba uba keno ba ubi lok tre ban kam la ni ban shimti ban ong ba ka to ka de ka lok nang ta ba de beti khon sunga ha ka ba kum ka to ka benta pat ka e ka ba phi don ban ong kong lang ki e ki sinjam ki ba finshim na ka benta ban aya ka ta ka jing rap la ni ka ta ka ban punyo ka jing bishar ka ba hok nam ta itu i kong bat ye itu khulung barang arbanai ro Hak beneng kong do when we talk about justice kat bam pat nung proof ya ke ngim dei ban ong padekan ba udei utan ya di kata that we have the right to speak out but until the law until bangila proof ne te kata ka we have to respect pada kata ka right ne te ngila tip ya kata ka situation ba udon utau long pa ubam kami ta ikon mo namar kat kum ka jing keno ya gran ka jing keno because ula don ngila don ngil ka commission kala shim tina do basdang na do ba shwa banja ka ni ka incident ro ngila don ka jing ya kren ba ka jing ya don ka bajan bat rang ba snong bat kumjur bat ki pulet mo gila e bot dia ni kan na ro basdang tamba unfortunately ki don ki benta jong ka an ki ba ngimla ban arrest like that because there's not strong evidence kan then ringing it ba ka ba ba susi do ya ba ngi susi bat ni ngolem bat kitu ki bahayeng no bat ya kan ki jingja bat henry ngiwat bandai hi on the la shisngi wat bandai chithia tamba longพี่กอ่านก็ได้บรรยายกับคุณกับบรรดาจงกอ่านมั้งแต่ก็คอมมิชชั่นกำช่องไทยมากินโยอีแบบดุมได้บันน้องบันสุกี้ya kata ke jing terikam hado bangin da tip shisha ke jing shan kong do ya bada ke uda ba uta ubale shisha komta te ude ban yo da ka ba ke jing pen shitom ka ba jur ma kelung double homicide ma kong phila ban batai ngi khandiat ha ka bai debat ka kerukom terikam jong ka commission lening ala ban ong kata ka bor jong commission ma hadu kat nu ka klan bor ban ai kita ki jing kershan lani kita ki jing yarap ni kita ka kumala om ni kata ka justice kum pi om ma phila ban batai ngi khandiat ko kata si ke kiba one ki cases ni ka commission ong ka way na ka jing ngila ban bangi yarap ka de ka through because it's a civil court also te ngi ke one ki cases ka de maintenance te bon sin ngi yo I ba ha pok Imlang Sahlang jongi wa ki bon ba sha ye kon rei mo Shngaiñ ba sha ye bet kom to te ngi we kalong kom ba ka ai accountability ya ki to ki rang ba ki ba I mar ki hap ai maintenance ya ki to ki kon ba ki I ya kata so ngi don ka jing document teng ba ki la ki hap ai kata de ka way no ba ki mangi ai ki ho jung Kynthei then regarding domestic violence thing yet im de tang mangi refer ki cases ki badai ki pulet ba de ka court kom ta ter tengi bot dien ya kata ngimla ban ong in yo 100% ka ya ka nong success but the fact that ka don ka ni ka lat ne ba ki ru Kynthei kin one bakin pensawa ya ki jing snow ki jong ki but ba bangi bot dien but somebody is doing somewhere but you know something dai katang so ga de ka ban kong do ka ban ai towards that ka ban empower ya ki Kynthei but hishlor te ban wan man ta ni so tanat ya kata hishlor ban wan kan but kim don ke jing shep tiang wa teng ki don ki bahayeng ki ong na bale phi wan mo but na ke yeng shin rang ro bale phi wan ri hang te ngi long kom bangi ngap lang ro mde tang bangi ngap ni Kynthei ho na ma don ki ba shi ong mo ba ngap ni Kynthei ni ngap ki rang ba ro ke kinya ki jong ki mo tamba ki don pa de ro ki bangi so si ba ke ba and this is I think the start of violence no that indifference when you don't respect iwe ne but ka and violence is everywhere and you come from social media ne ngayo I ba ka we na ka daw ka de ro ba
kini ki rang ba dei ngila long influenced by so much that is in the media. There's so much violence hadu bang imla ban separate ya ke jing im jongi na ka to ka violence ka badon and so it breeds violence no and ngim long ka taki belong pas kem ke jing mot kan ngila ban sha kalon chanish that it's so easy to react in anger mo ban ong ban ken ya ki long kami but ting ki long kami ru kim ken ya ki rang ba so I think we need a lot of counseling awareness hapoki ki grassroots level hapoki community ndai namar ba bichu ai tang ka dawai klem pat don pha ka diagnosis ro ke jing pang ro ngam I don't believe in that so I believe also that the commission kala ban kampen jury ka ni ka kam ban long ban ai ki awareness program but above that research data we need a lot of data because I feel kambiang ti so much more is happening out there dai tam ngi don kam hai ka taro kai te namar kadi ka bayar vi kene ke jing ya keren te ban hak da hang ne te ka ba e tamba kat bang ha nga kan ma ni ai khule kong ya ka ba phila pasat mentan to ban biang ya ka to ka ba phila pan kan ma ya to ka content social media kadon ka jing ong ma kong ba barabor hi ki Kynthei ki sha thambor kala bandai na kariam ka bet ka ba penong yu usrang bo unpet ha ko wai pat kerukom hatu phila ban pensisha kong ya kani ba hatu kala bandai shisha na kata kariam ka bet le na kata ka mindset jong ubre hi ne let me start with this every woman every man kidon ka hok to ban respect yeladi so it is the right of a woman if she wants to wear because da kadai pa detang kani ka way kan ke Imlang Sahlang kam long safe so it's not safe for a woman and she has every right to express herself but ngayo ibon ki kana samlaman ta ki long kom ta and they've got integrity but they like to look themselves because tangki brands ki bade ke commercial ayuro mo ki ba pen I spangki lipstick la ne makeup even the guys are doing that mo te kata de gawai ka par pa de kadai ka mindset yes namar ba culturally ngi Imlang karon kata ka conflict one part of us ngila long western ngila kham long pe bentar ngak kren khalish ma map yang amo bro kha tong ba ka kham suk te ban mat ados kan jrong no te ka we ngi ka belong ngi long western and all that but deep inside our culture and the fact that ki patriarchal values ka badi what ka matrilineal ro ki don dai so who's to blame the men the eyes of the men or a woman who expresses herself that's a kada phiap ye don dialogue phiap ye kren chaneng shirum ngasutana baki khana samla manta young people like you nei phim da don palat kita ke jing ayu tang teng mo think we have to question ourselves now why are we looking at a woman just because she's objectifying her ban penlong ika ba ko dik object tamaka riam kom to katamut she's asking for something kata kata ka integrity ni hap respect iwe te kata so we have to kani ka ngidon kam ba kani ka conversation kan bat ngakrpat ibarok khaj so bhai kren spangkini namar bangidon kata mindset is a long thing okay to kubeshi bon ko to haswa min kan ri asa ko wi bat ka benta namar ba ngin hab hi ban ai ka jing ro ki Kynthei haswa ngin po sa ta ko wi bat ka benta ko ban sakani ka jing kli ka khadu pidon ban ongkum no ha ka bede ba ki Kynthei an poi ben sa ka to ka benta jong jing sha thambor pidon ban ongkum no kong ha ka bede ba ki Kynthei ki ba jia ki jing jia ki bong skutan tang ba kim kwa ban wan sha khaman da ka long ha ka tanat pulit ni sha ka commission ru ban wat panjing rap ki shukun haladi ki sat kut haladi pat ka tu ka panlong pat ki ban shim ki sen jam ki bong skutan ni hap kli shwe ka ni no ke kita ki jing te hapo ka culture jongi kan la ni ki Imlang Sahlang ka jongi ni ka ba te ya ki real Kynthei ba kim wan sha khaman either for counseling kata kamot kidon hapo ke Imlang Sahlang iduna ya kita ki ban ai kita ka ban Syiem te la ki de ki long keme ne ha yeng ni ki kor ni ki ho ni ong ban ya shi yeng shi sem de henry we don't allow that space mangi bon ni condemn la da kidon ki jing ka jing sha kdok ti na ta daw yap kliman ba ki kita ki daw ki ba pente
ya ki brio ba kim wan chakmat but nanta ki mental health issues ri ki ba bon tamo kata ri ka way but ki teng pa dia ka pisaro teng ki brio ba shong she jingai ni tang ba kin wan ban wan cha ko commission and kin wan ki pulet ro ka don kata ka jing teng ka ki jing tieng nomor kim tip ka role jing ki pulet ka role ba ki ban yarap ya ki ni te ba kin ban ben shu ya ki ni kom tano teng ki rang ba shnong ki ni kam Kynthei teng kan it's our indifference no how to so it's a cultural thing ka lack of responsibility ka jing duna ka de ka jing ship khia na ka leng jong ki bor ki batip ya ka ai na ni ki bor shnong ru ko one thing rung hap ban so tho kan ba ka long namar ba ka de ki bon ki brio ki shem jing dai but teng ngayu I wat ha ki pulet ne ha ki no ro ba ki don ka ki duna te ki brio. We need more people to come out. Ni depend tang highway agency la ni kom tan dai. Te ka no kan ni ki jing yar mo ban yim la te ban ya sun rob lang. So that's why one man, one woman for one woman. I believe in that. Nada ki don ki show kita ki jing ki relationship ki bajan apo ke Imlang Sahlang dai. Te kata kamot ni yo bor te nang ta. Mo but ki don ki shnong ki bala don kom ta rang ba shong da wan khnang le don ki seng kan ki da wan ai brok khoi ne henry ngim la ban kdo tang I we gan ngange ba da ka jing long so tho but this is also I'm accountable maka de responsibility jonga but bangin don kata ka compassion ban ngap I we ne ka de tang kata but kata ka long ka bor yang I ka board yang but nakaway na iwe incident na iwe jing ya nong kom no jing ya rap iwe dai yo men same lem ki we ro henry but nong ban depend nga I don't look at anybody I feel that if I'm given the long manga don la ka jong ka ndai tang kum as chair jong ka commission henry kum ka brio ladangam don ki khamat jong ka jing isen ai lan ki score ban yo asngau gan ladangam la ban ya rap dai tang itoi badan ha khamat dai takamot kaman toy yang abangan keren I have to be accountable you know then change will come think I could play a pi barok khai kam tam kan ka simo to ko play shibon kong ko play shibon sai sing ko ban ai ka jing ko play pi to ko mangala ong maningi ko ai ban poi pat chai ti ban ta ban ai ka jing ro I Kynthei namar ba I samla Minerva wa lang iba I madam badap lin mane ila ban ha ka bede ba iba long ita I nong nya ayaka ling swing padang arfo arsinam pertama tingam tip kompila pai tip ne em sepangani ka khobor ti ka turu kadang kalong ka we ni ki jing chop ka bakung ki samla Kynthei ki la ban penya rekat kerdan ha ka bede ba kata kom trei ken bat ki shinrang kai ga ba pidon ban kentu ne ka benta ki samla Kynthei ki bandang ke ki bandang ya lenti shisho kaman ni celebrate but ni ro every fearless woman every woman who has a dream mo ki ba don ki jing pos ni ki jing kwa ki jing angnot dai ban mi shakmat to break barriers can you celebrate every woman but ni kwa but kadi kita he actually he ki Shillong ba kam da dai kita ki an ki dai la every life we live these small powerful lives I mean lives fearless lives but ki ba shlur ban mi shakmat dai we will change history. So I believe in that. Then we celebrate every woman, every young man who supports women and who themselves ki break back ki poi shakmat ne ki le ki ba phala mo ki ba pher ba ki kim ship ting ne ka ta ka jing shlur ka jong ki ne ka pen shlur ki we ro ta ka daw ni kermen ba ki nang bon shu kom kita ha hoi kong ngimla ban klet kadi ka papi ong ngimla ban klet ru ya iwe ni ki long kemi ngala ban ong ni Kynthei iba long I Kynthei ban ning kong ban pendep ya ka jing kiu yu lu Mount Everest tadi kong wan suk merthong mo ta de ne po ka jala jungi nang ta pade DGP ban ning kong ikong ida shisha nong rang ti ay ki bakung kini ki laban ong ki riu krao okay ka jing kentu jong pi pan ka penta ki para Kynthei ki pan ya chi shu ka mangala ong mani ka jing lenti kai ka jing kentu jong pi le ka jing I men sing go pi don ban ai yaki habdan hi ba pra lenti you have to break walls you have pen prai yaki jing khang gi bam don ro hab ple jing khang ya kata so pin lamp ba hadien jong kitu ki jing khang ki bam hadien kitu ki biar ki bam pat pra ba ki pen pra ki ne ba ki prat lenti dai ki abon ki riu Kynthei it will be like a flood but ndon kam ban ong mano way la don nong prat lenti pin lap ba bon
kinang tuit siya kata kinyat siya kata deh but pim num tip siya uno basdang uno bakut nganget ya kata ngadon ke jingkermen ya kata deh tip undan kam ba imano mano ban ajing slot nang yat ho it's open now kalanti ka jing em ka perthai ka play menta for men and women to go and forge ni so ngo bangi em ha kan ka jok mo mangi te mila kham rang ba tingi shupet ta mangi thap kiti na den but ni pen sure ya ki ne so ni celebrate ki to ki ba let chakman but ki ba bong kita ki nong torch bearers mo tang ba I believe that there are many people ki show up tang ya kata ki ban bakinang ya chu chakman kan ki kena mentan dei ki dei bong ba ki kwa bot pareng Riki express pan mangi dang duna le se ni kermen pakin don ki brio kum tong badam mo ki banang pen tebet chu ya kan ka game to game ka language yung mo ndai kanang bakan more relevant kan mateng teng ki kena ki don ki kentin ki ba ki pat ju don man chua na ta ka daw ni don kam ro ba mo ban kampen panai le dia bo ka kan tien ro mo kan ta kong khublei shibon sa chi sen ho ang so thok ka por ka nang yai ti khublei shibon nam ta ka por ka ba ko ro jong phi ti prolog ling ba ki jinge kren ki ba phi pra yos ngom tan ni ai la na phi ba phin perkhat ba phin puson but ya ka e ka benta ka ba kong san ni tip ba kum ka commission ru ka la ya le ban yarap ya ki Kynthei la ni kita ki lanot ki pa ya kan do ki jinge ki ba bon jat bon ru kam ta ba ngai scam ya ki ba i kong ila yo ban ya sam ba phi ni ka por ki long ki jing man toy ki ba phin yo ban perkhat bat pusan ti lam ba ni ka jinge kren ka ba leng kor ni ka por na ka yang jong Shillong Mail Kyrwoh ka Atiar ila po sha ka ba kot ngai ku play ka por ka jong phi ku play shibon